Kipat riunget Catholic rengkat bat kibahayi ngasem kila rakhi ken mau buram ya kelingkho sengiap basau jangu Archbishop Dominic Jala hakash pautrik Risau ha California USA house nem arhajar khat khandai da kijing duai na kabenta kijing jat hat pam jukut kemensim jangu Archbishop Dominic Jala kila bu ikisentiu halor kijing tep jangu ni unong syarai mensim kabalang ubala klat no kensan hakash pautrik Risau hari Amerika da ka jinget bat jingkermen ka baskem ki bahayi ngasem bat ki pai reunget jang ka archdiocese kila tikna ba ka mensim jong new ling do sat kala shong suk shong san hadwar ublei nong bo nong thau lakat taru ki jing dwai na ka benta ka mensim jong u kalong ka bamintoi tangi ka mensim jong u henry ye ki wei pat ki mensim ki bedang don kam ye ka jing ya sat jong ki pai reunget ki bedang im ha ka ni kasla prathai na kabenta ki pai riunget ka balang Catholic ka don lai tli ki kin hon riunget kita ki long ki minsim balapoi shadwar ublei ki riu khoj ki minsim ki brang don hading pin khoj ki brang don kam ye ki jingerap jangi ki be em lingba ki jingdwai na kabenta jangki bat ki minsim jang ki pai riunget ki brang em hang ne sla prathai ki brang ek sa ki jing e baro ban penlong ye ladi ki bajanai pada pilihan pada ini nanti ini saya Amerika ini ini government kecil kemudian government kecil Amerika pun lalu mengkui panduan dan cara masih dibuatkan yo dan sak naik dengan punya bah ila like nah kami gajing cak sitom kabau beli tapi le nang betlong covid panpoi matung dah kabau kami kita kena lembah tuai bagi mas buku dengan sodong pakai aku beli kasih beli rasmu snap bagi aku beli kasar ibu untuk dapat nak pentah mesti jadi dah ini waktu cincak saya cukup ada induk kamsu nak aku ibu nak dia kasar jadi cái bang xem hi ha hangai ka dei ka jing im man sim ki chonga kham tam ka jing long samlai ki chonga ki por ba ma swa bangai kan do ba i ba mi i ju hi kai ngi kum lu bingin long tak ki samlai si chai ki ban yalam pa ki wei ha kan ti ka jing pha bat kan ti ka jing so ha ka jing sem lu chonga ka jing kan do chonga hi bat i asim shop Dominic Jala kham tam e ka por banga ka dang long ka samla lagi tri kam am tai kon samla
sibun ki hikai ba mi hikai kham tam enam tam jong ni kon samla ba de ki leng sakramen ka ban ya lam ban pen i kham tam ka jing sup jing sai nak po ka ni ka jalan yang ko jong ni ba kham tam ka jing sem jong ale halu ni ki ki ba menta bang yo sngo ki video jing keren jong i ko jing lap jong i ang sngo ki por ki south stem ki balalek aso ba ma i dang don ni pok slapate dang dei ma i hi inong ita i ling do sa jong ni ka jalan yang ba selong jong ni haka jing sem jong ai nga sngo ba ma i impat late anin pok slapate namar ba ka e ka jing keren jong i ka jing ai jong i ka jing kai jong i kham tam e ba ki dei ba ka leng kon samla ka leng ba dei li ba ki sakramen ni dem ka jing kai ka jong i ka lo ka sha ka bangam ka jing muk jing berkat jong i ba ka jing sem jong ai nga sibet ba nga hi nga lai kan do kam bat i ba ka jing im ka jong ai sibun i baro bangala yo na i den ta ka da ko pelong yang ai hadu kan klip mal ma kan mau i hadu kan ki si por mata ba hadu kan por ki si ka mata ki jing dap dan ko jing i ka basau sunam kawi ka Roy Archbishop Dominic Jala ila bu hangi kalong ka jing shakri ublay hakajing songret mansim but ngi i ka nuksa ka babha ka bal ahingi da ka ba lagi don hakanu kanu kertam lagi don hakanu kanu kakam ka jing shakri ublay ka de banya rengkat compare la ka de haka jing shakri ublay halor keduan kum leng do compare la da ka de jing shakri ublay hai kami bare di jongi kum kinong hikai lani kum kinong tri office Henry kata ke jing shakri ke bangi dewan ai ka de ringkat ba ke jing shakri ublay but haringkat kata ke jing shakri ublay ka dondu ke jing songret ka ba maihi la ai nuksa na ka munta jongi ka ba ar kalong ka ba dei bat ka ba Archbishop Dominic Jala ila ai hangi kalong ban ai don kanong rem ka baskam ha ka jing net kristan ka jongi ha balang catholic kata gadi kapa ijula ila juban barbor khamtam haki khun samla jongi la kadai ha ka mas bakoit ka bai ai ka jingkran ka jongi la kadai ha ka semnar ke bapher iju yai ban yangi ki khun samla bangi dei ban et ya ka balang ka ba ublei hi la ai hangi ber kata ka jing et ka jongi ka balang kam dei tang haki por bangi don kam hendrei haki benta ki bapher ber kata ka jing et ka de ban yai ne scam klaim don kinu ki kendon kabalai kabang ka shok man sim ha ka i Archbishop Dominic Jala i ai hangi ru kalok na ka benta ban khlan ru ndei tangi ka balang ndei tang ka jing kam shakri man sim Henry ru ha ka bai dei bat ka puli ka puthi nilai i sibun ki so ki ba i la ai na i hi kanuk sa ka ba ka kerdan puli ka jong i ka kraw but habai kendu i kena samla hagi school ni college iju aiman sim ni ki bakin yai petang ki jong puli ki jong ki kenang ba seksi sin ka sngi kin ya la ban chakri ya ka balang kin la ban chakri ya ka imlang salang but ru lingba ka education la ne ka puli ka puthi kinang la ban yai san ha ka jingyam ka jong ki ka baman la kasi tekini ki lai tali ki ba ban shot man sim ha nga hak bai de ba ki jingyam jong ki Archbishop Dominic Jala Bangkwai Nuar. Aru jong Archbishop ngadap dah ke mismo si sanggap kum kani ke sini ke bang ke mau jeklan no jadi te ngamla ban kelet e kawai ke jinglong basoret jong i haba baro ki lengdo sok blei baro kini ki dunyam ki ong balai Archbishop Kimriam ya kata kariam bishop berapun kup bo repi rei i ong kajing songret ke bak kong santam i ong ngaradang ariam bishop ngam su ya hap su bat ki kedan jong kini ki baduk ki basuk ki baret ki baria te kajing riam jonga kalong ban penir kat kedan bat i te kani pen pau kajing songret jong i ka ba baro ni buram ye i kum wat baro ki buram ye i kum wat bishop wal ada impong takariam wal ada intap tukya wal ada imriam kum bishop ru ngai bat khoi ki thu ki ong i kublei bishop kani ka penpau ke jing songret ke jing lek ret jong i ke jing ye kat kedan bat ki bahe bat ki baret tenga snowdon ban ai takanam kata ka buram ye i bangi ru ngi ban buat ke nuksa ya ke jing songret ban long bas songret
ha kata kam kacam haktin ketli akajinga day para brio kuma i ay nuksa niru ki para